kat kum ka perkhat halor ka alar pensong nong rim ka Riti khankor khankha kasi ti Shisien haba pil ayai sukupa kamut pil ayai lai ya ka Riti Tynrai haba pil ayai lai ya ka Riti Tynrai ti ba phin tam ba pidang dei ki dei kasi ka tam alen haba Shisien haba ukme keme ukpa dei kasi dei kasi tabang dei hakata kadur ka bagila ayai na sukupa kamut ki la khain na ila di gila kum ki bala kham sang ke bala kham ya seprang bala kham tip ya ka persai kino ki ba ko ban nyai lai ya kata nai kadai namar bakim tempat song thu ya la ka Tynrai le jong di la da phila song thu ya ka Tynrai le jong kanum ketik la ni kanum sha fi ba phin ong ba phin yai lai ya kata kan ngi te kat kum ka hajin sha ki long shua ki jong ni ki long ki bastat pha ki rem jong ni ki long ki bastat pha namar ki la tip hale si ki la yo I kum ki ni ki ai mo ta ka dau ki mana ka ngi bangin dei bangin chong kha bat ki kur bat kham tam ki ba hayeng ki padang kham na jan namar ngi tingi ong ka di ka sang ka ma mo la da long kata ki ai thì cái đây rồi cái đây hi kata cái jik sneng jong ki cái đây day from the scientific point of view ide ban buram ya kata ban ide ban song thu bala dani le kita ki kawan penmi ya kum kini ki ja jingpang Beri porlog borok sa Shisien ni pedang subai pi shani ka program ko jungi na tingir ka jela ka balalam chpi do nongsan Hima. Te porlog matang gidon hani bangi iba Rafael Warjri ha ka bangi wan banya kedui I bangi yo banya kran bani abai dei bakani ka khenkor khenkha. Tingis kam ro buna pedang chpi ki ba itu iba Rafael Warjri. Te ko mga jong ina ka por kan do paslam ba kam tu ka por kom ni hingi no ka jekran ka jogi iba Rafael Warjri. Meskipun ba, ya ka cik pelai por ka jong pi nam tang ni program ka jong I nong san Hima bagin yo ba de keren bai dei bakani ka khenkor khenkha jong I khasi. Lekin dak pilaban batai komno lasdang ya ka rukom khenkor khasi bat hadu katno kadang ne dangsa hadu mata. Dadangi thau ya ka tolong na du thmei te kadon khana tang jong I te ki te khana tang gi ba mensuadu te kemod ka dei siau sopet beneng thì cả Riti khenkor khenkha hi ka kheng ba man ki khun ki ba khana kme ki dei ki jong ka kme bat ki dar ka jing sno lang ba u tau so pet kha thì ka phasi lang ba ka ni khana tang ka long ba ka prthai ka meram o ka long kum itai khulung badang tau don so pet nau tu so pet yasno sa beneng ta ka mot sapo ka pelakon yang kami. Di kedai halor kata kanong rim baka ni Riti khenkor khenkha ka la pensong nong rim. Tynrai ki bon ki nong tho ki ba ai ki pat ki kom batai ki ba pher ki ba desi ki bon ki ba priang bon ki bom priang Tynrai ka jing tip Tynrai hi kat kom ka san perkhat khasi te kedai hi kata ba dei ni nau naka kom long nong man jong so beneng ban khenyo to so pet kha ba beteng naka ne ka merabo saka sebeneng kuma Ti pilan batai kindiat habaya dei bat karukom spell dak kini ki Jait na ni ki title mukum ka nuksa ya ka Jait khongwir ki ai konfil te dukrut ki ai dukris bat KHIN khai ki ICHYNE khai ti komno kini ki jipan kala kin kata ya ka Jait pinre ni dei ban so thoi ga ne ba kidak ki bani tho amta kim dei ki dak Tynrai jongi ki dei bo ra Thomas Jones te habo wan ra mo ni kong ru la ai lut bar khoi ki tu ki yu ki dak hangi bat ni la pan pher pan kom ko noi ki dak Tynrai jarang khat ba ga ni ka ktin pedeng la sim na ka ktin sora thì là phải bị cái đặc khoi kin long kat kum ka jing suk ban kren ya ktin sora
Di hendai dalayai ka pon dalasan la mer ka tho katar la poi keleng-keleng ti gidan kiti na si kendong ki ba dan kami ki dakru. Dekat kum jingai jong Thomas Jodu abi berokoi plan. Na kemun nadu A to Z kemun ngi bade tingi puri abi ke di mta terma. Di hang ni semua tu ba ngacu ai nupsa om ngi bero. Mau si le si dan kam. Dan kam hai kitu kitin senong giba sekeleng-keleng giba kami ha ba pin kena do S lani do K lani da ginu gidang mereka kadawahi ban kena do C. Ti ha ka bai kren kata ti kum gi Jait khan dengan dasngo don cingper namar ba kani kala don naduk mensua namar kitu gi disawar ti ki thu ba kamuan te do K. Hai. Ti mereka kaya hab kaya tarahi do si ti thop to ti kum ki chalam do ki abi do si ti gidan segi ki do ti ha ka bede bat kini ki ba ai kanbel ki ba ai di cruise ka di pat ka di keteneng ka di ka jing le simet jong no kelam da ko do ti ka di jing le simet no ban pen kelaju war ya ka na ka panggur sa ka kanbel long ban pen teneng kum Jait pereng ni. Nega di cruise ki dok kum ta ter ba filong. Dan dari dang don su gi gue, dan dari ini di bentai ba pongsan. De mentapat ki dak khasi ti la long pura ki dak khasi ki bang yu te le se ha ka jing su thu jonga ba le se yu si nge haban kentup apa ka alfabet khasi. Marah tu kapur ya ka tin sora te usi don kam te ki weng no te nga kat kum ngitip leng ba ki telong jong ki khana pateng te kalong ba u bubu jiban roy mairam u lawan ra ya u yi ya u eng ya u eng ti kitu gidi bo kentup thamai po ki alfabet po ka te da menta ti la long pura kam tu hi te kat kum ju thu jang asiret hi te kalong gidan kam yusi mo ha Taki pa kita kijat sang gibala ban mi lada pen Kenya ka ken kur ken ka. Kasang te kasa be kasang ni kalasang kala bandai ha ya bakla ban poi khasikur ni bakla ban poi khasi bakha kita te ka de be ka ka ba mdrjing ma po ka rekom perkhat jong kasi mar ba kini ki penyang sembai gidi na gajuk ka pateng na gajuk kemi te mla ban ong ban ya khle khaulang tu ti Shisien bala bakala kamta manu kini ki sijur te kalong kasang kita kan Ti kamno ka kur ka shim ya ka rai bishar la dadon upapan ken ya ka ne kusto ka. Ha ka por mensua te mendai tingi ju asngo baki penrakang par penrakang par bat ki tai kurs na tai kur bat kim pediang su ha ke melang salang dan dai hadin mentah kan ka perjuk ba mentah pada te kala la khampen jensur ndian de lesi kibun ki jing long ki jing man ki jing san po ko emlang salang ki bala pelong ba ki jing skobri wala de ki bakala makadar haban pediang ke emlang salang te kala suwan dok ta Tynrai la da khenhi ya ka Tynrai ka kom khasi te ni de hiban long gila long no kum ki mangkaryang de gitu kim de su ki banang ya dan betah apa ka longkur long kha kai Shisien apa la song sang temut namar ka khamtam la da di balik khnang la da balik khnang ai bagi latip bagi de sikur on de gidang ya poi khala ni ki atip bagi de si bakha ba de ka ai khau kliang ru ki poi kha khnang ba da ta ka bagi khan ba ka de ka jinya stonat ki arngot sijur ma te hendai ha kom khen jong khasi te ka ha ba ka sang ka sai ka sang te tai tai kalong ba menar ti kita tai kur bat ki perkang par ki serut nong dari mentah pada te ka emlang salang leng ba ka sinsar khadar belawan ra ha ni ka juk ba mentah te ni pediang Ti hatu kadon em kono ka kendon dustur ka khang bane song kurim bat kaliang ka kha haki pateng ki bahanda. Kadang pi lada budin ya ketmai ya terkom perkhat si ki kur jong mama ki kur sendral jong mama kila ban poi khabat ki kentai jong ga
nya yang tengah tu. Entah. Tynrai kamdi pada hapok ka reta ka bau udang imumman. Tynrai kisendrang na kaliang jong nya pada bakin poi sia ki kha kata ki ongka ai khau kaliang kata te ka bau ka sang ka sang kum basang syukuri. Di mla kam kata. Tynrai haka jing namar kam dadi tang kata kar kom kheng kadai pat la ka jing sumubri. Ka jing tip lem yang fi ka sa kam no. Kalau raga jing tip lem ka babon balang hi ba ya shrum seneng te ki babon hi ba pajba hi te kalong ba ki kham kiar hi. Shisien ha don ka jing dei thana padeng ki nu sendrang ba ka nu ka kenthei ki la elong ki me ki pa te ki tu ki khun yu ki pasa yu ki la ki kham ya kiar hi. La ngol ki la isngo no si para la sno no si bing ba sem te. Tendai ya bala jangai berate ka anda baya sok khmat ki yu ten dei makana yu ki kila menyepoi ndai ha gabe dei ki kha bade buat kisrang kisrang ha bade ki kha bade te wat dei makana ki badang jenga da badang dei tang kur ki le hi bat kia ten dei lada banong hadu kata bagan dei ka ba perking ka bateng ya te le sila da la ya jenga kam da don ya kata ten dei ya ka bala te ya kia Tikan do pateng haban Ïaid khanang ban la ban ya shongkurin pat bar kaliang ukpa. Kataru hajing sagi kat kum ji thu jong itemen ti kisi akhen be kata kalai pateng mo. Tendai kam dan kam kata ka lai pateng. Kala ban long kam dan kata jing khen ne. Tambalong lai pateng la khen sangai ke. Lai pateng rom ka kalai sangai te. Kalau suya nak tahi, hendak kam dadon tik dah kata jeng khen kat muka san perhat deh. Kesulong ba hakar kom perhat beliau hadin lai pateng te lang la senganya kam dan su kata jeng dei ke badang ni jan ba kan. Ti kam nu ka khen kur khen kha ka pen Ïaid ya ka shong kha shong ban ka bakut. Ka song kha song ban ti ka song haki yu te ka song haki sijuri ki arngon. Te menar te Shisien bau sendrang ula sok khmat irono ka kan thei ti ki judan kata ka leikai khenrau. Kata ka pon miswa. Te menta ting sia lang samlah ba itu. Te dangi la esong thu bagi me ngim dan jinga dei ngim dan jinga dei kur la ne jinga tingkur la ne jinga penuh jinga dei ka ba ya jan. Te ngiya seprang te ngi saya poi ki ang mendar te kadan taka ka senjat kotor mo ki am. Tynrai menta te kata te ki dan ki badang la ngat kum kar Riti Tynrai hasi Tynrai ki hajuk menta te ki la suya song kha song man be kum tu hapo yu ki kristan ki la lik no hayung mani ti ki badang long nem Tynrai ki berabol di julek hayung tu penting bat orang ba naga kumbalong menta naga sengkesi ki la bu naga bentaban penyai tu ka song kha song man ka poi man ti mu ba pen Ïaid kat kum kaniam kai hajing sa kadai Riti ki barang bat nyam Tynrai pada telong ki sedrop lang ba kaniam Teke ka benta jong ka khaddu ha ka ban penne ya ka kur ka jan. Ka benta jong ka kur khaddu. Kat kum ka Tynrai ti ka benta jong khaddu ka ditang ka nongri. Ditang nongri ya ka jing don jing em ya ka nong temen ka nong khanrau jong ki jong ka kemi mo. Ka kemen nor te long ka kemi bat kunyi de orang ba pai ba i ya ka dor barieng kai. Mot ka kemi bat men ni upara sentang ka ba khamrang ba kin long ki ba pai ya ka dor barieng kai long ki klik kai. Tynrai ya ka ban ai pateng ba de ti kam dade ya ban ai pateng ka sulong ba kin yo maki ban long kum kinong ri te borbor ka julek sa khaddu kai. Tynrai hadin bawan sensar freng ni hangi pada ha ka snem kadam bakla ka di snem khat khandai spa khatra tu ni freng ula penjari da kata ka an ka ba wan ra ya kan ka buj kan ban penya kaja ban penya surut freng di longyeng ban ong bau kunyi dei su kli jong gayeng
Ti nama ki nadu bawan pareng ti kajingnya poi man ti lai song bai kupawat ka kemi. Rồi. Ti ong baga ka khaddu khun khaddu kala adi ka try yung ka nong men ka nong pateng. Ti hendai ka jingi sala dagi but Tynrai ti ka debi tang ka nong ri nong smar. Ukuni dong dehi bon ki yang kisam ki badang bat hi kata. Kidang burom yu kuni dong long hi u clear jong ye u bapai ba i ya ka long kaman nadu ka jer ka tho adu ka poi man adu ka yap ka im adu bar khoi kijing don kam ha yin kasem de kur Te ka ika nongrim baya ka khadu la khen kom ka nongri nong sumar ya ka long temen nong pateng jong ka long yeng long sem jong ka por. Pi ka ni ka de ka kam de ka basu ala ka aim tu kadi pada don ka nongrim ka baskem ma ti larang haban pha yang sikhanatan ti ran khanatan ka ba ang bala andala ka meram o kala yaw kala temen ba kala kamlong su kam dei su ka badang ayu badang la badang lerkam kan ti kumbong nak kala yap kan long ka farsi kumba nujor ba dubriu deh dan layap ti kadang ka thang em kadang ka niam yap em hấp thăng em cắt cũng cả Riti dustur ini, di bantang dan liam no, di kat kum kata khana tang galong begini kibor kiba, kamu kita kikun yung kare, kasni ubanai ko gal air keding, kita kidei bandai ti ban cinti ban thang kemi, di kat kum ke khana nei lah pani kan, baga kasni lah pasang kalau sit kerang, andai kata ka meram o kam, ayu pasu kanang siap kanang he man, kanang sit mo. Kalau kemet put kanang he man mati kanang sip Kadai. Di kamla suka sini wan sakale air kalau password lawan kelang lawan ke riong la telun serum la telun seneng la kiu sa gilum la hias ki riat ki them ki rai dam ndai kata ka yu kaman jai di ubana itu belum umdan kanu ko bor ko bola ban le ite ki kam di wan sakale air hey wan saka adap kasni kal air benai ka ru kala wan ka umba komsan kala kilut baragoi ka ayu ka perthai ke mariang ndai kata ka met jong ka meram o ka yai ne kumjo te dehanta baga pali ka bakhado wan jong ka ding kan te ka ding kan dala wan ka ding si sentang te ki employ kan kata ka met jong ka meram o te ka kata daw ka ding ka long no kum ka khun khadu kebala ban pendep ya kan niam korokom ban pendep ya ka Riti ke dustur ha ka bedai ban jongka longin long sem jongka yeng jongka kur na kata ka tmai na kata ka ayu ka farsi ka wan ka Riti ke ba dei ka pali jongka khadu ba ka de ban simti kum ka nanguri no smari ka longin long sem khasi ti nang tu pada kala ya but daftar hadu mix ki ro kadang ya kumta wat la kala hapdeng kalawan gajing batai long nok batai start pareng mo so ka pareng on batai start ban pen ong e ka ba long try de kam de try kadi tang dong ri nong sumal ti ka ba de ban kongsang e ka ba meneng kham batai ka long ba ka khadu nai mendai tambakan ria ya ki ya laki men ki para ki kini bat ya ka kemi nai mendai tayo ko paro walau dei makadau ki khen ba dei upur jam ki we te kumjo ru ya ki khun ki persa hamtam ki besem jenjar besem system kadi ka kamram yang tu khadu bakat di smartik bar khoi ka beta kadi ka tenrong halo jam ka khadu bakan ri kan sumat kan dan dari ke bapai bai kata kador bai yang beda kam dei tan haka ada hida kador bai yang kamu dagi basparai bat sentang bukan thei ki men kan thei bat ki kini berkhot ki don rengkat kan banyak terpeng lang kata ka yo banyak sentrap lang ban kesan kata jing dan kam jong yen dan dari ka sulong baka nongkor bar ka ba dei bandri ban sumar hi ka dei hi ka kun khadu tu ta di konorim ka ba nak ta khana tang jong sepang kum ba kading ka khun khadu ka ban pun khoi ya ka met jong ka kini jong ka merabo Te hatu ladangi ai judge ko pa hatong indu esti kat kum ka perkhat halor ka alar pensong nong rim ka Riti khen kor khen kha kasi
Ti Shisien apa pilih ayat suka pa kamut pilih ayat lai ya ka Riti Tynrai. Apa pilih ayat lai ya ka Riti Tynrai ti ba pin tam ba pidang dei ki dei kasi kata malen haba Shisien haba kami ukpa dei kasi dei kasi kabang dei hakata kadur ka bagila ayat na suka pa kamut ki la khain na ila di gila kum ki bala kham sang ke bala kham ya seprang bala kham tip ya ka perthai kim tre so ban bat Riti Tynrai ti kum hakata rokom jala da pe da rokom penya jong ka jong kari India kum boong no la dei no ki general kategori kim dei su kim la su ban kam sidul tribe ti kum ta la da pensong hakin nang buat ka yang besar bahakli do jong hari India ro kala da sen dang batai kata kan bala da khaini su gui ki benta jong kari India nai lain no yang ki dulu Shisien hapala kala yegi giniam gi bamdai hapo thamai na po India kum ki Kristan la ki Muslim Shisien pala long gitu kum gila adu ba jing long sidul kas na sidul tribe tim tang ni tingin kan bitong spang sidul tribe mo kum ki kli fi te ndai namar bahang ni wala dangi long gi ba belai kasi bro wala da kila kala yang Kristan bakanaru ndai kidang bat scam dang perking bahaya ka ya ka Riti dustur Tynrai jong ikasi kani ke julong ikinu nu gerulum brokhan Taki kata thamai pat jong ka longkur longkha thamai gedi tu hi ka banga anga mane ka thamai jong ka longkha ha kadi kadi ki pensong nong rim ha ka khanatang ka badai sang pang sopat meneng namar usopat meneng dei ubabatai ya ka jing wan long bri man bri jong ki brio hang ni asla perthai ti kata ka long bri man brio ka kadi tang ka khartang ka babatai nei ti ka persi ka baselendat jong kata hi ka long kumta ba usopet beneng khalang ya usopet kha na ikti khulung jong kamut hagani kameram o ibesno bat kata ka long blei kamboong no ki new trap yesno bat ki ktai trap gombang itip hi lengba ga jikek ser o long sebat beneng ti kata hi di kanong rim jong ka khengkur khengkha kasi ba ni khenya ka keme ti kamera mo gedi gawai ka baha ka perkhat kasi ngi khengkor ba kadi ka keme namana dei na kamera mo wala da perkhat ha kani ka juk sai mentaru kani ka jan menta ka badon hang ni kani ka plastik kani ka Ïaid kani ka bangipong ini microphone kita ki kamera la fi perkhat jeliu ki kumno kidei ki ba mi na kata ka ba ki mar ki bati na po ka meram o dalati meram o spon man ki jai kat kum ka juk sai menta kat kum jing san jong ka juk badai ka badai ka snajing sna ba tar mo tigala apa bahala la ban mi gini ki ater badon kam po ka kat kum jing ya jong ka juk ti bar khoi ki mi na ka meram o klam ka semai kan ka tolong na kameram o mla man mi kuno no ka jing mi hang ne po sla perthai pi kata ka jing pensong nia ya jong khasi ban khain ya kameram o kum ka kme ti na kadau ada fishim ya khanatang basnai ka perthai ru ningkong ka don petang ka khandau don petang kameram o Tynrai da la ya da ki phog ki spa ki hajar snem sibenta na kata ka khandau ka kalae tiada ka kalae am tu ka manu mau da kala manu mau tin nau tu mau ulong urungko long kain urungko te ka kamut ka karamo bo urungko long ha kata ka rukom perkhat kan long no ba ki den ka jing tengku kamut ka phalang no kum ka poi khapai man jong ka long blei mo te deng ba jang ki sami ki jing thau lai lai tu jai te kum polong te ngi ke khanatang ga thu hi ni ko ngai ti ki mi so ti jing thung ti tap mi so jing thung ti tap ki man jing thung tap dala kup bong la kup kamariang de ki senti wisko de ki ding si ta plang ke kan ban suki bede lengba kini ki bo nomor ka bani kong hi ba khenya kameram o ba ka ya poi kha bat u rengko nai ti
Bakhan kong gidi kita gibor Tynrai gi bami gibangi YouTube hakiwi gi Riti dusto jong gi Jait ndri kidan hi kam kidan lala karokom khen ndai hau khasi gi khen ba kadan kasngi ubanai kala air ko gading ti kini gidi ki santli gi bor Tynrai ki ba kersoi ki ba pelong ban penmi ya ki no gi jing emang ne po ka sala perthai te kam bong pi mena ki sedang sona ki jing thum jing tap nak to gi sapoi daftar di ndalayai kerta aman kaput kapa layai ka ayom nam ada kapor long ka ayom ki layai ka wan hikum bawan kini ka per em ka liur ka Tynrai ka telang tendala put ka tu ka jung thung jung tap saman ki mi san gi kata ka long da ka start tip start mayan jong ka perthai mentar di batai mentai tika ni ka karkom khen jok khasi ka long ka kaya ba ti kat kum ka start tip jong juk mentah tenagi sang sami ki lesi ki biseng ni ki biseng saman sami ki jakoi nagi jakoi saman ki dokha nagi mentar tar sa yu hadu onda mi ji bar khoi gi cinta badan ni ki mrak ki mereng ki hati ki yu kisim ki dol in tar de Tynrai lada khen lesi ngi namya jangai than ban ya keren nomor bang ya keren bitik lang spong ka khen ko khen ka mo de lada ngan chu ai tiak tang i jing long bat song su gi pai ba mo ba akani ka dorwar belai de ubun riu hi udai uba khra tam na borok gi tha borok khoi de la IT yu tau bun riu ko new trap wan hian na sapat beneng udai ban sinsare ka perthai borok oi ndai tam mun hisa ban ri ban sumar ban suker ne ka perthai borok oi kum bakalong ha perthai mta te ubun riu udai uba bapai ba i borok khoi ya ka perthai borok oi kita hi kedai kerkom perkhat jong u khasi halan awak song no rim ya ka thngai jong ka longkor lom jai song kha song man kham tam ha ka khen kor khen kha ka kong ka Riti Tynrai jong kasi bara film ko magiti ba pipi day uwen artist berapa ban gelate ba pide uwen ni no thokot ti pilan batay pila thok ar tli gi kot ba ki kita ki kerteng jo ki kot ba pila thok ki kot ka ba ko Raidan ko ma nyotuli ni gidan nang ni ka kot ka bang thot nang kong te ka di ka kot sapang i maba jong ai ka teng ka tiu la kubon mari tai maba jong i de ba yo puri ke ka jing im jong i ka long ka ba sotna ba ban ya ba thu khana kai kum no ga ya jing im jong i kum no bi trei sta kum no bi ha ban ni sumar ke kata ka bon kong ka ba ba de jai bangadon ngadi borikor bangadon hakani ka thodur ina tho roi ka ayu ka bangi khot ka bari spang kani ka Tynrai jong ka kom drodur kom thodur jong khasi ka nga khot jerika ka thodur menta ta de khot ka ba hadi nang tu nga de ka we drama tho we drama ba ka teng ai penreko kata di bilingual kamut ulang haju por bat khasi bat preng ke haga preng ngale haga dur jong ki ktien bagi keren nai kitu kitu shop ki puran kan bah khasi bede ngabo de power ba power te kata kadika drama kadika sawangka ma ke hadin jong tu bede ngasapemi gitu gi bede jong ka khenkur khenkar kani we kadika preng mi atli kawai khabareng bat kawai khasi ka batai benia bahas pangka Riti khenkur khenkha bat kai ka bangai kram fi mentar bar khoi gidan hagini kwat ini kwat de ka ngapan persang bayi ki ba dai bantip ki ba sabana ka imlang salang khasi dengan pendrung po aktin pareng ki badai ki ba ngidi bantip tang mangi ki perdok persnam bada ngapendrung khasi dan nalor kata ada ngakan thop saya ki ya ka borok kikur kijaj badan hapo ka beri ni trap tikidon kembasan hajar kendai spa entah hidropol poi entah ya mentali hadin bala nang sam nang mer kani ka jing tangjai lemba ka jing ikut na ka bor ke ikhtiar jong ka sarkar na district council tikila nang kham bon susu tik hadu tikidon tasan jar terus patang kendai patang bara fel shabangin perkut kan ka jinga kran ka jingi tikindan sa yo le sip dan kata ka khubor le ka message ko ko mana shi bai ba bai de kan ka pikur ka
Namar ba amdai tang haka thodor lani tang haka sawangka lani haka thoktar lani hinu ngi berta jong jing em ba nia ngapele jumut hi hapo kane ka jing sungsu jong khasi ya laki Riti dustur Tynrai te ka khobor ka bang kwa ban asi pa ba ka long bangi di ban penek ban sai kani Tynrai mar ka di ka ba kan sai do kata ba hakiwi ki Jait benrio kamdan bat kadai ka ba dangam jeli ka don ka san pakhat ka ba jeli ba ti kino ki ba ko ban nyai lai ya kata nai kadai namar ba kim tempat sung thu ya la ka Tynrai le jong ti la da phila sung thu ya ka Tynrai le jong kanum ketik la ni kanum sha ya pi ba pidong ba pin yai lai ya kata kan ti ya mentahi kata ka jing kentu jonga ka jing ka khubor ka bang ko ban ai ka long bang idri bandri ban sumar ban namar ya ka ka ba ni phai dien 1000 snem nai inyo ka phangma bre ka ban pe 1000 snem ka ban sawan ada ngi keladin tang si nimko atip ya ka belalek nai iku atip tang sisni arsi tinggi ka kamut ka phangma jongi ko long tang asing lagi hadian. Kalau tadi kuat bangin UI ya kata ka pangma kamu vision mo. Tapi yo atau vision kepada ki hajar ki pohajar senam. Man sungtu sepanggayo. Pidi ben sungtu ya ka hajar bat pohajar senam ke balaleng. Te kata pila ben pensong norim ya la ka ke ini kalong renyang jong Jait benrio kan. Ibat bafin la ban pasab bafin ai ka kubur ke kepada bente ya ke riba Jait benrio. Ngateng semua ide tahi ba ko apa ni. Perlu kata pula yo snow apa ide baka kenkur kenka. Pula batai di ba Rafel Warjri. Mata pangin poin pat sa shkoi per kebenta. Apa ide berkani ka jing tangjat. Te ba pila bani tu kinjar ka eka daw ka bani kong ba penlong ya ka long yeng ban le ya ka tangjat. Katang Jait kajing mi jang ka Riti ban tang Jait ne kadai hinaka naka thmei jong ka prakhat khasi halor jong ka khingkur khingkha naka daw ba ki khasi ki dang esong bai tang pra Jait benrio tang pra khasi bai dan dalam poi keput ba gila jam sa siliang put le siling ba ka khai ne ba sumdan record kum katamo sumdan bala bu jing thoi hawi de kata dan rai dala jam sa yo ki jarang khat ba ki yo ya kini ki tengah ki bamdai ki khasi ti katu ka brio ka bamdai khasi ti kamjudan ka dustur hak ba Jait benrio ka le si ban ai Jait sa kimi ani ban khengkur khengkhan ka kenu ti kumta kawan kacing perkhat kanya ka ambo angno haka kur la ni haka emlang salang ba kumnungin lai kani ka khat ti ban ai Jait chau senrang ru bani sukparu kam sa kalanti jong Riti kada kam sa te ban segi kami gini ka Riti ban tang Jait yang tong ini you know ti ka bas tunat bat ka itnat bah ka kom prakhat jong khasi hang ni kalong ba pi ya katu ka kemi dakhar ka tengah dakhar ka sa hi katu Jait benrio ba ka dei la ka dei ka dakhar yong ne kharli ne ka dei khar bangla ne khar asamis ne khar ai uru ka sa be itu Tynrai benrio jong ka ndai ki khon ki bakhano ku pa khasi ki kalalong no ki khon khasi ke di nata kadau nge kat kum ka Riti ka berkom perhat kasihi ya katu ka kemi ki khen ba kadai ya bai Tynrai ya kata mla badan ki khen burom hi kadai makana ka bomdai na ka Jait benrio jong ru Shisien ba kadai ka kemi market ni ka kawan hi na ka thmei ka bangi ni pen kub burom ban ni khen kor ya ka kemi kum ka nongkha ka nongpun ya ka long benrio man benrio di hak ta korkom maka kadai ka ya bai Tynrai ti kini ki khun ke thei jong ka ki kalalong ki yo bai khnrang ha ka ba ka Jait ka khong ka mi na ki ti kum ju ru khun senrang kalalong na u long kini usut nya ban kong jong tu kur te komno gane ka an
Lineage Act mo 1997 ka kanai spak kanai punyo jong ka KHEDC ka pensyai ban batha ya karukom tangjat. Hakabidi baka aing te kia bod dia kata ka rukom ba Shisien apa yok poika ki senrang khasi ba kanono ka bomde ka khasi ti namar bakal ajudan berbor kini namar ki dak kisin ki besenar gila dan hi pi ba labon ba ki jai dakar hang ni po i hang ni po rijungi ti bat ki mdei tambah kila bon kila roy bat ki dan ro benta ka ba ki ka kongsan hapo ka san Hima hapo ka kur ka niam kom bat kom ta ter ki Riti ki stor ti dan ki benta ki bakraw bat kila long ru ki pura ki kasi sim khenjo na ba ki dang dei ki ba pair ne kumni kom tai kan khen ba ki di kasi pura Shisien ha bala khano pa si ada kali ke kami ke dekar ne kena ru ke khon ki sai kasi bat ki ne pateng ti bur gi jai ada ki pho ki spatli ki jai dekar ta ki lami ti harta nong rim ti kene ka ngalesi kene ka district council ru ka sa snai ka an harta ka kom ka mar ba kene ka Riti ka bajudan hina do ki por mensua ti lesi ha ka por bon sar fareng ka don ki wi benta ki bejing bom Ïaid beje nanti Tynrai don bok ba kane ka yu kala khem biang bat le si ka habanai borom ya ka kum le sim kaseng kasi bala semti ban penrasong ni ka Riti kenang ba ka jai bende kan ne kum ba ka de ne Ti hatu kadon kam mordor banyo ya ka NOC na ka dorbarkur ukpa shwa banle ya ka tangjat. Katuru ka song haka anyi jong ka district council te haba super khat te kadon kami don kami banyo mordor nomor ba kitu ki khon hakani ka juk menta ki ngilapoi sa ka baginya be ya ka puli kadang le ngilapoi sa baginya be ya ka yo kam yo jam te kala dawa hi bandon ki dulur ki babiang te banyo ini dulur ki babiang te lada 4 itu ya ketu kur badang tang thmai ti kan sebjingi ki begini ti kadon kam ni ba kane ka ong nok snot ujor mo ka snot bam baklem ujor naga liang jong ka kurjong ukpa ba bon ay ya long ba ka kur jong ukpa kin ay ka ta ka snot klem ujor ya ki khun jong ki iba dei na ka tengah dakhar Hatu ki kun ki kiti ki bami na kani ka tangjat ki yo renti ya ka hok long try halo ki khindau ki siap bar ki mar ki ti ki long shwa Shisien hi bala itu da ka long mensua le si ga long da ka imlang salang da ka dorbar le si da ka dorbar rai dorbar Hima mo di menta da lapan khamti ya ka ikhtiar ka dorbar da Riti mo dorbar tho an da Riti ka bang tip ka hasil seton mol seton sil ti Shisien bala itu maka ta ka bot ka along an de makiru gala de ki khon khasi pakahe ki ba la ban kam ya ka no ka hok ka ba ki di benyo kat kumbalong ki khon dong ka chen Teke ga jinga pera pedeng ka tangjat tangkur bat ka rap ying ha ka dustur kasi ka katangka kai fer bak labak hi maka rap ying hi ka di bitang ha pedeng sikur ka di bitik tang pedeng sikur haba kadon kono ka longkemi lani ka ba klem kha khun kan the kha tang senang sudah Tynrai kat kum ka Riti dustur te ka opnyang bodi ban beteng te dehi na ka kan the ka ban longkemi ka ban yu te ji se nem ta kan ada de ka men ka rap yeng no de ki khun jong ka para la ni ka para rap yeng no de ki khun jong ka men ba kum tar ka bagasa te haba yedi wa tangjai pe te ka long bai thik kata ka ai de ka long bai thik tang yo senrang bu yo tangai ka bom dei khasi te kin sahaban ka sa mi ke jing kli ba de ban tangjai ni ki khon dong tu ka ke me dakhar te ka wai video so thong ayos mo fi ong ka tin tangkur kami kam judan ta tin tangkur kom don ka dei be hi tangjai ning kong kawan ka khong na ka khong ma ron ka jai na ka jai sawan ka kur
Ti kadai bi hi ketang jait kan ne bi hi ketang jait melawan tang ko da kala la slem ayai la san la de post lem po kan ga rijongi te kitu ki jait sekalalong no ki khen no ki kum ki kur kai tamam dadan kata jing khen ga tik ai kamut nagar kom yai ka riang ke kemniam tai kila board Riti Riti dustur kom im jong khasi te kamut kila kalalong lagi kur khasi kan dari mari tang jait te kadang di bega jait tu te le si kala bandong tang ka pateng ka bur la long la khin ki kur kan te pilan patai lingba kani ka tang jait ki don em ki briu ki bathumu ban sim kabu ban yo men toy ha ka kerteng ka jat ban riu khasi hi ya jing sim kabu hi ka ta phim la len dadi tang lingba kani ka tang jait wat ki basuan songkha kum turu ki pe hikbang kum no banyak mentoy subuh na ka ngamong babarok khot ki dekhar ki ban songkha ye ki kente kasi ki basu ap kemang taman yo spa kamlong ta ki dan ki pada desa da kejing bat ki dan pada haka solat jong kejing tema ki la dan lupa ka thong ka baki temu begini te bat kini ki pausna hi ya po aja mendri ibun ki brokhoi ki yaiman ki long ki jana kapor ka ba kum ka jai benri hi ngem don kata ka atiar bania da te atiar hi bania da hi ka dei bai na u long kini takadau na du menswa ngaju ong ru ba dei hi ban pun kop ya ka ikhtiar long kini kum bolong ki por menswa ba un la ban saria ka kur ya ka ndalala ban lek ta te di kum bakalong mentak la ayat ke yang ngal ayat ka juk ma la dan lang sok pa ka mod ukpa ru dan ka jong ka benta bo unsneng on krau ni ban sensa dan reka taru ka wei ka bangaju ong ne apa ori khasi jong ini mendon kam banda bu statistik sia ka jing yo khla jait ki kan te khasi mendon kam statistik hitang su khabrib pe biang filatip ka do gitu yo la ye lu jor se bagi jait benri bagi wijek menteri judan kum ki kan thei sungi ki long kum mang kren tomet rei ya kejing sang ngim di ben buri kejing sa ka di ben pau kum ka di ben pau ti ha ju ko poru ki dan pat ki kan thei ki ba tengkan ki ba yu te le si ki tu ki la ban dei na ki yeng ka ba dang don ukpa dang don long ki banang la ban te lakam ban sinsar ban ayu ban pej baka nom nya sakama ka long yang sam kai ti hakajuk rekom ru lengba kesong khasong ban mentawat ketang jait du kidan ki kum kita kidan ki patemu ban yo rong maki langsung thu ba nakapor sakapor ki anyong ka dorbar thoan dalarti lane ka district council kila nang perking pi ba ki dekhar kim yo kum ka tending license ke imtak tar ki kim di olat su te ti kila apek lenti kan dah kanu pat ko bagi kalat ke bagi anyo tekan ni ro kala benong bagi ka na ki lenti ke bagi la bakin yo kabu te ndai benong hadu kan no kalong yu te ndai kum kalong menta pade ka ayu kala parking ba namar ka jing don kam ya ka sunat klem ujona ki rang bakur ko dei ka wei ka atiar ka bas kem ha ka ban yada ya ka jai berde bakan lombangin let lor ha kan nu ki jing sha asim ko bu na ki bri banabar Tangitay. Te perlok atu pilayo so ya ka jing ya kran ka jongi ba iba Rafael Warjri habe de bakan ka kenkur kenka ka point of view te matang lawan ang ni pat banyak kedua si Dr. Shalina CM ibadai Dr. Gynecologist hani po klinik ju EONG klinik ka badan po mo line opening banyak kran beri para habe de bakan medical point of view te ko pun doktor por doktor pang ka jupi desyo te kindia pilawan patay mo in medical point of view and scientific point of view lada ya shongka para jalan para kur ke trekan kecing ketai kadon ho chibun ka jingta aga jingye shongkha ki badang ya jan long kum Shisien te kan don bon kum kini ka jingta namar ba kan kata mainly na kata ka genetic pool ke namar ba long shubu kum ba fi perkhat lada fi pet ya ki plants mo lada fi pet ya ki ni ki jingthung jingten te lada ka don ka cross pollination tamot ka jing ka jing shim jong ki sambai na uwei usentir sha uwei ti long ki jing thung ki long ki ba roi ki ba pa ki ba bha ki ba miat te le tang ba kum ta hi ka long ha ka ni ka jing em jong ki long ka jing long jong ki bri ru ka long hi kum ta hi kum jo namar ba ka ta ka genetic pool
lada pia shongka bat ki bamya de ki bahing ki jong phi de tamot kata ke genetic pool kalong rich kalong ka ba ruspa kalong ka ba bunjat ya de lada kalong komta tamot ki khon ki ti ki bami na kata ka jat jingye shongka kalong ka ba bha ke kin long ki ba bha ki ba miat ki ba kham khlan tang ba lada de pade ba ki shongka kom tu long hangi khasi tingi yongi khed ka sam hi ken mo banya shong ha ka ki ba bahayeng ki ba khamajan de ladang ye shong kha kum ta pade ke e ka baja ka long ba kani ka genetic pool ka long kimi na ki jo fi ancestral home ka ba ong de tamot na ka long ying long sam ka ba long kum jo bet de tamot kani ka genetic pool ka long kum jo de lada pia shong kha hapo yeng hi hapo ki ba ya jan ki jingi kini ki bahayeng mo apa dang ki bahayeng hi tamot kani ka genetic pool ka shrink kan kalong ka ba long poor genetic pool mo te kata ka ka we ang ta ka we pade ka dei ba ni baro ki priu em ni don ki genes ki ba wat la dang ni long ki ba shat ba klan ni don ki genes ki ba long kita ki genes jong ka jingpa ta ni ong ki recessive disease ha ka parek mo ha ka scientific term kini kita ki recessive disease te lada pia shongka ki bahayeng belong marjan mo shipara ne shi cousin ne mo shipara arkme ne mo shibaka ne kumta kita kilong ka wanra ya ka jingmi ya kini ki jat jingpang kita ki recessive genetics disease mo te kini ki jat jingpang ki kemi kambon ke ha kini ki jat brio na te sakawai pade kalong ki bon sien hi kum kini ki jat shongkha shongman ka penmi ya ki khulung ki badon ki defect ki babon jat nang tai ke jinglong malong kham anna kham don ka jing thut ha ka met ka phat bat aka jingko jingkhia ko kai tidak kalian jopi mo ka tas ne mapila long doktor ta pila ju lap ne pila ju ngat kum kini ki cases hoi ni la lap kum kini ki cases ki don ho ki tambangi ha ka phi ha ka ni ka ni ka shongkha shongman ha ka ni ka rilong khasi jongi jantia khasi jantia garo long kadang long kum ta te bangi khen kor khen kha bangi dang don ka ka khen kor khen kha ta ka da bat ni dang buram ye ka ta ka da kum ka ni ka jat ngim da yu ibon ki cases shani tangba ki don ki jaka pade ki ba ya shongkha hapo ying hi no te kum ki tu ki jat kum hapo Andhra Pradesh itu kia shongkha bet dang within the family mo long kum ka persa ya u kini kum ta ya shongkha bet within the family mar ka don ka jing mo ka system jong ki ka yat kum ta la ni ki don ki we ki jat ben riu hang ni ha po ri India ru ki be shong kum ta te la da ki shong kum ta ngi lap bon jat bon sien ki tu ki don ya kita ki jing pang snam that means kum ki tu ki sickle cell disease cystic fibrosis lani kita ki thalassemia mo kini ki genes jong kini thalassemia e ki long haisha ki long suppressed ha ka main population tangba namar ba ki shongkha hayeng te para bahayeng kom to te kini ki genes ha jaka ken long suppressed ki pen mi pau ya jing pang te ki bon sen hi ki don kum kini ki jat jing pang thalassemia sickle cell disease ki heart disease ki bon jat ki jat jing pang ki ba kum kini ki communities ki kambon gen but ki pun ki research ki bakila le through the years ki la le ki research ki la lap hi ba ka de jing shisha ba lada pia shongkha bet mdei ha pedeng ki bahin ki bayajan pia shongkha bet ye pat ki bam tip mo long ki bam don jing ye days nam mo de ha kum ki tu te ka long ka jat ben ka general population kalong ka khamba kini ki genetic disease ki kham long less tang ba ha kini ki population pade ki ba ya shongkha hapo yen hi kum to hapo pedeng ki bahin hi te kum kini pade kini ki diseases ki kham bon ken di pila di pidon po Australia pit nong pang po Australia na pipod pre ba nga pit nong pang te nga OPD long outpatient hang ni pe hapo ONG clinic nang tanga poi pre hapo Bethany but Woodland Hospital di doktor show bagi perkut dengan ka juga kadang ka jungi ti kinta pila manang ka ka kubot ka message so ki pai ba ma ba ki de ban kian na ka jingi shong kha hoi para kur para jan ne
Hoi. Kani te kalong hoi kata ka message songa ka dek mutahi ba ngi te kat kum ka hajin sha ki long shua ki jongi ki long ki bastat ba. Ki rem jongi ki long ki bastat ba namar ki la tip hale si ki la yo I kum ki ni ki ai mo. Ta ka dau ki mana ka nyangi bangin dei bangin songka bat ki kur bat kam tam ki ba hayeng ki padang kam hajan. Namar ngi tingi ong ka di kasang kama mo la da long kata ki ai. Thì cái đây rồi cái đây hi kata cái jik trong khi cái đây cái đây from the scientific point of view ide ban buram ya kata ban ide ban song thu bala dani le kita ke kawan penmi ya kum kini ki ja jimpang ha ka generation jongi hanre ha ki khun ki ti ki khun ksio ki pateng ki bahadiat ken long ki basitong ken boleh sibuk doktor oh ta apa kerja macam ni mo sibuk boleh sibuk ya kalian jangan kalian masa hima kit bok kedua IP dan berbor sampai bisa kalian sibuk perlu katung lapoi suka pokok ya kan kerjanya keren kejongi bad iba Rafael Warjri bad kumjuru bad Dr. Shalina Siem tingim lah kalian dapat payo kata kejing songo kejing kublai ke bekerpang ya ba Rafael Warjri iba la batai sepangkan ka kenkur kenka bad sepangkan ka tangjan but ni air kecil kubli ke berkepang nama tadi Dr. Shalina Siem bela bataya kata ka in a medical point of view ni scientific point of view habai te pakan kecil song kha para jat para kor bagi pa tangya jan hatu kan donji kata nem ya ki khun kiti perkum ta ter tingi scam rupa pila yasnga balai shy habai te kata ka kenkor kenka nata ka tangjan pachpang kan kecil batai jongi Dr. Shalina Siem pakacing batai jongi ba Rafael Warjri di kubli sipun kubli syajarmu ke saya kendo biang pat aku ipar ke por ke jo ke channel jongi nong san Hima naya kersan ke channel jongi pat ke saya kendo biang aku ipar ke program nak ni ke jo ke program ke jongi ke belai kerteng na tingir ke jela ke belau lam chipi da nong san Hima kubli sipun